Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ka Khasi Students Union ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthungkam ïa ki briew kiba nabar jylla ha ki kyrdan bapher bapher kiba lait hapoh ka Meghalaya Rural Bank Shillong. Ban pyrshah ïa kane ka jingthungkam kane ka bank, ka KSU hynne ka sngi ka 22 tarik u Lber, hapoh ka jingïalam jong u Publicity Secretary u samla Rapbor Nongrum, ka la leit ïakynduh ruh ïa ki bor ba halor jong ka Meghalaya Rural Bank kaba don hapoh Police Bazar ban ïakren halor kane ka jingthungkam ïa ki briew kiba nabar jylla ha ki kam bapher bapher ha kane ka bank. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa ki heh jong kane ka bank, u samla Rapbor Nongrum u la ïathuh ba na ka liang ka General Manager jong kane ka bank, i Kong C Marbaniang, i la kular ban phah sangeh noh shuwa shipor ban ai ïa ki shithi thungkam sha kito ki briew tad haduh ban da pynbeit ïa kane ka kam. Bad ka la ong ruh ba kan sa don ka jingïalang kaba kyrpang jong ka board jong kane ka bank ha kine ki sngi ban wan ban ïakren halor kane ka bynta. Na liang jong ngi kum ka seng, hadien ba ngi la ïohsngew ba hangne hapoh Meghalaya Rural Bank ka la pynlong ka jingpynlait kam hangne hapoh Meghalaya Rural Bank. Bad kaei kaba jingta ka jingpynlait kam kaba ki samla Khasi jong ngi kiba bun hi kim shym la ïoh ban rung hangne kam. Bad ïa kane ka kam hangne hapoh Meghalaya Rural Bank la wan knieh, la wan knieh noh da ki bar jylla kiba nabar na kiwei pat ki pat ki jylla nangne napoh ri India. Te kum ka seng hi kaba ngi sngewkhia haba ngi ïohi shibun ki samla Khasi jong ngi kiba la nang la stad, kiba la pyndep ha ki kyrdan kiba pher pher, kiba ngi ïohi haduh mynta ruh kim shym la ïoh kam la ïoh jam. Bad kumba na ka liang jong ka sorkar kaba mynta ka thrang ban wanrah ïa kita ki lad ïoh kam ïoh jam ban plie lad plie lynti ïa kine ki samla ki jong ngi. Te kum ka seng hi ngi kwah ba hangne hapoh Meghalaya Rural Bank ruh ki dei ban da ïaid da kata ka lynti katkum ka rukom, namar kumba ngi ïohi hi hangne ka seat jong hangne, ka vacancy jong ka seat hangne hapoh Rural Bank da kumno kumno ka don ïa ka 47 dang la nang bakla. Ha ka jingshisha ka don ka kot hangne tang ba khlem wanrah namar ba ha ka jingshisha mynnin ruh ngi dang ïoh ban wan ïakynduh ïa u chairman jong kane ka Meghalaya Rural Bank. Bad hapdeng kata ka jingïakren ka jong ngi, ngi la shim ïa ka rai, u la shim ïa ka rai ban put on hold sha kane, ban pynsangeh sha kane mynta ka shipor kat ban pat lah ban pynbeit. Namar kumba ngi ïohi hi ba hangne ki Khasi ki jong ngi kiba ïoh kam hangne, hangne ki duna shaba palat. Bad katkum ka jingtip, katkum ka jingïohi ka jinglap ka jong ngi, imat ki don da kumno 11 ngut. Te hapdeng kita ka don ruh ka bynta kaba ki pynrung ruh ïa ka OBC, namar kum ka jylla Meghalaya hangne jong ngi kim pat shym la don ïa kata ka OBC. Bad ka long kaei kaei ka jingpynïoh lad man ïa ki briew ban mar. Te kum ka seng mynta ka sngi ngi la ïoh ka jingtip ba ngi sa wan biang hangne mynta ka sngi, ngi ïoh ka jingtip ba ki don kita ki bar jylla kiba wan, ki briew kiba nabar kiba wan ban wanrah ïa kita ki kot ki sla ki jong ki, kiba la shah jied. Bad hadien ka jingïakren jong ngi ba mynnin te ngi ïoh jingtip ba mynta ka sngi ki don kiba poi hangne. Hynrei na ka liang jong ngi ngi la ïakynduh ïa i C Marbaniang ba dei General Manager. Bad na ka liang jong ngi i la bthah ïa ngi ba la dep pynsangeh shuwa mynta. Namar ka jingwan jong ki hangne ki dei ba ki wanrah ïa kita ki medical report ba la dep shim ha kato ka sngi. Bad na ka liang jong ngi la kular ba la pynsangeh shuwa ïa kane. Bad ka seng ka kren da ba shai ba ïa kane, ïa ka kam kaba ngi la ïakren mynnin ka sngi 21 tarik ka dei ban bat ïa ka kular ba la ïakren mynnin. Bad ngi ngeit ba ïa kane ka kam katba phim pat lah bad katba ngim pat lah ban ïa pynbeit da kata ka lynti ka ban plie lad plie lynti samla, ka seng kan ym shong kti. Bad nangne shakhmat ngi la sngewthuh hi kum ka seng kumno ba ngin leh. Ka assurance ba ngi ïoh mynnin ka jingïakren 21 tarik ka dei beit ba la pynsangeh shuwa, ngin pan put on hold shuwa ïa kane ka kam katba ym pat lah ban pynbeit. Bad mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i CM manager hangne, GM manager, i Kong C Marbaniang, bad na ka liang jong i in sa ong ban sa shong ïa ka board la Monday. Bad ngi ngeit ba kata ka board ba ki shong kin bat ïa ka kular kaba ngi ïakren mynnin ka sngi 21 tarik. Bad katba ym pat lah ban pynbeit ïa kane ka kam, ngi kum ka seng ruh ngin ym shah da lei lei ruh ba phin shu thung katba mon, namar ba bun ki samla Khasi jong ngi kiba la nang la stad kim shym ïoh ka kam. Bad kam ïahap hi ruh ba ki briew kiba nabar kin wan knieh noh ïa ka pliang ja ka jong ngi, namar ba bun kiba hap ban trei hangne ki hap ban leit sha ki nongkyndong. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih ba lada ki briew kiba nabar kin leit trei sha ki bynta jong ki thaiñ nongkyndong lada kim nang ïa ka ktien ka thylliej ka jong ngi. Bad kumba ngi ïoh ban ïakren mynnin ba ki ong ba kin hap ban training da kumno kumno 6 bnai. Hynrei kam dei kaba suk ban nang ïa ka ktien thylliej hapoh 6 bnai. Bad kan kham pynsuk hi ruh lada ngi ïoh beit ki briew la jong khamtam sha ki thaiñ nongkyndong.